Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Ranikor Circle hapoh ka jingïalam u samla Kyrmen K Rija, u President ka seng samla Billy K Lartang, u General Secretary ka seng ryngkat bad ki para dkhot ka HYC Ranikor Area Unit ki la leit ban jurip ïa ka CHC kaba don ha Ranikor mynta ka sngi 8 tarik u Nohprah 2021. Ha kane ka jingleit jurip ka seng ka la lap shibun ki jingduna hapoh kane ka CHC. Ka jingbym shngaiñ shuh naduh ka building, ki paia kiba kyrshan ïa ka building, ki jingkhang namar ka jingjot rathai. Ka jingbym biang ki staff lane ki nongtrei naduh u nongai dawai lane u pharmacy, u nongñiah kali kit nongpang, ka jingbym pynbiang thikna ïa ki doktor, wat lada kawei ka dental doktor ka don hynrei kam ju poi sha kane ka CHC, katba ïa kawei pat ka post doktor na ka bynta kane ka CHC ym shym la thung haduh mynta. Shuh shuh ka seng ka la lap ruh namar ka jingbym don u nongai dawai, ki dawai ki shu sep ei kai bad ym long shuh wat ban pyndonkam namar ka jingkut por noh lane expiry date. Kumta halor kine ki jingduna babun, na ka liang ka seng ka la kyntu jur ïa ka sorkar ban maramot noh mardor ïa kane ka building kaba la jot rathai. Kumjuh ba kan pynbiang ruh ïa ki nongtrei lane ki staff hapoh kane ka CHC, naduh ki doktor, ki pharmacy, driver bad kiwei kiwei. Namar kane ka CHC ka shakri ïa ki spah tylli ki shnong, bad kine ki shnong ki don tang kane kawei ka CHC. Kumta lada kane ka CHC kim lah ban ai ïa ka jingshakri kaba paka, ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki paidbah kiba pyndonkam ïa kane ka CHC hapoh kane ka thaiñ. Te ngi na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council Ranikor Circle, hadien ba ngi la wan jurip ïa kane ka CHC hapoh Ranikor, ngi lap ba ki don shibun ki jingduna hangne ha kane ka CHC. Ngi lap ruh ïa uwei doktor iba dei i dental doctor iba don ha kane ka CHC, hynrei hadien ba ngi la ïasyllok ryngkat bad kine kiwei pat ki para doktor, ngi lap ba ine i doktor im ju wan trei hapoh jong kane ka CHC. Te nangta sa kawei kaba i sangsot ïa kane ka CHC ka long ba ïa kane ka building. Haba ngi sdang ban jurip ngi lap shibun ïa kane kaba pynap jingma ïa kane ka CHC namar ngi lap ba kane ka building bun kam long shuh. Namar kata ngi kyntu ïa ka sorkar ba sngewbha phai lem lane peit lem ïa kane ka CHC hapoh jong kane ka Ranikor, khnang ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingmyntoi na kane ka CHC. Namar kumba long mynta, lah ban ong ba ka long ka jingduhnong lyngba ka jingdon jong kane ka CHC hangne hapoh Ranikor, namar ym shym la lah ban pynbiang da kane ka sorkar.